concern us. Ka Dorbar Shnong Mawlai hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka jingpynkhuid ïa ka wah Umshing bad ka wah Duid Umsohlang kum shi bynta ban rakhe ïa ka World Environment Day. Ka Dorbar Shnong ka la pynlong ruh ïa ka program thung dieng ha Lum Mawpat. La shim ïa kane ka sienjam lyngba ka jingbei tyngka u Myntri Rangbah hapoh ka Model Scheme ban pynkhih im ïa kine ki tyllong um ha Mawlai. Kumba 500 ngut ki nongtrei mansngewbha na ki 16 tylli ki dorbar shnong kiba dei ki bynta jong ka Mawlai Town Dorbar ki la ïashim bynta lang ha kane ka program. Haba kren sha ki nongpathai khubor, u Secretary ka Town Dorbar, u Dr. Macro Mitri, u la ong ba ka jingpynkhih im ïa kine ki tyllong um ka long kaba donkam na ka bynta ka jingpynpoi ïa ki um bam um dih sha ki shnong bapher bapher ha Mawlai. Today we are celebrating the World Environment Day, and this time we are doing it in a bigger mode, where all the 16 Dorbars within Mawlai Town Dorbar are engaged in this program. The first step is there are two phases. One group around nine Dorbars are engaged in cleaning and the stream from the source, that is from Umshing Umshapung, to the PHE intake point in Mawthamasar. This is about a stretch of about maybe about 500 meters. And another group, few Dorbars are engaged in planting saplings up there in the Mawpat range, which is the source of this water.